Parlok hakan nika video kan pen EFI ya ka jing khwai dok ha competition hapo klisnong kawai na ka snong ka badan hapo sora ti hangni view i kan ki parlok baki dang ya khwai di kinong ya simenta kan nika competition bad ha kan nika jaka khwai dok ha kadon artli kapung kawai ka di kan nika bai view i bad kawai ka de hang tu haneng kini ki rawan ki abon ha ki be wan sibenta ha kani ka competition but kalong gaski ka baslap ha kila ya stom hi nomor ba ki akwa mo ban yo ya kata ka jingjob ya ka song pisah ka basilak tengkala da kiwan benikong ha kani ka competition ti kecaka ti kalong kecaka ka bitenan tang ba ha kani ka segi kini ki rawan ki ong ba ka dokha kam dadai ba tip na kai kadau rewala katar ki don hi ki bala ingat te palak ha dinge video wala ngam yo ban ring ya kan jingat dok ha jong kini ki parlok rei le se kat de kas ngipat ka ban sa jing kenau maka benta jong kini kini sim benta ni ti kuntang karpat kini ki dus bakin ya sobha la da view kini ki video bakin sobha ban subscribe par ban ya share no ya kini ka video ka jong kadau jong jing bom yo jong ban ring ya ka jing ngat dok ha ka sni kalong ba nomor wan slam man po sa ni ka jaka khwai ndo la kataru ini iwe mo iba ngala ngayo ban ring ba ingat ka ni ko ka dok ha kalong dok ha ka ba he te pelok kumbang kalong fi nomor bang apo islam sa ka ni ka jaka khwai ngam yo ban ring ya ka jing ngat dok ha jong ki pelok dasdang ti wala kataru hang te khmat ajrong fi i ti bali te po ing dara ti bali ang tu gi de gi dok ha bakila ngat ki perlok ma ki bla yo ban theo kilo ha kan ni ka jing ya khoi thong dok ha la ni ka competition khoi dok ha ubawan meningkong dan ni utau nong job uyo ban ra ka song pisa ka ba silak tengka bat uba ar pada uyo bandra ya kosong pisah ka basau peu haja tengka kumta terbut sakiwai Krishna tangkum ni pelongan penkut no ya kini ke video kublai sibun ya kapor ke jongpi in second do part ha ka video bye bye.